Ka Land Protection Cell juga Henyo Trap Achek National Movement. Seng kami hakas ngi thoding ka bereru kasngi ba ka jela. Karakhe ka jingdap sanpos nem ka jingyo la ka jong ka jela ka bapura. Kala lei bantung moput hakas nong sapai kabaran markhab berkajala Asam. Ka jinglai tung moput juga seng HNM. Kareru hadin bagi nong snong ka Asam kila kini ekte ka jaka sapai kabaha pa West Jinta Hills jong ka jela Meghalaya. Wada pedeng ka jingya penbitput ha pedeng ki ar menteri rangba kata ka jela Meghalaya berkajala Asam. Kaseng kelawa aru da kasanybut kumsi bentaru ban persya ka jingra khe dap sanpos nem ka jela namar ka jing bombiang uput usam. Ngidang mat jenjar. Namar kata ke jela Meghalaya jungi kepala kot duduk kerta ke basan pusnem. Adangi perkat seni bah ngidang don bunjat kibangin samat namar kajing bom pati kena upur usam. Bapura kajing bom yok kam yok jam jong samla belang asat. Hala kajong ke jela hala jong ke state. Berkajing bom padla jong ke skor India. Ban penskem yang niki anjim klan ban yada yangi. Bat di ka pateng ke ban saka. Kum ka inner light permit ane kata ka ILP. Berkajing bom pat rong jawak tin kasi karo ha ka khit ka pra jawak kuson ko India haba kine ki dawba dawsan jo benreu bat ki wei timpat long ngisngau bangidang chate mrau kumno ngin rakhe kata ka golden jubilee nama kata ka senggong ye ka sarkar India ka ongro ye ka sarkar Meghalaya ai hangi kum ke benreu ya kine ki mat ki jura ka bakum kari benreu ki angnut hangta ka ngin saya rakhe lada pinong ya rakhe si sementar ngini rakhe dong ya rakhe si sementar ngini rakhe hoit ngimla banlen bakane ka sarkar MDA menta kalasang yat sekmat hakaban yat sekmat hakaban persyang ban trai ni ki isu ba isu san henry ngimtip hadu lano banyo berhanur bukan kot bat kalong kebasusi namar ba ka sarkar Meghalaya kawan te ki kampen roy kumba kalajia ni kisngi hau snong umat kumba kalajia snong umwang kumba kalajia hang ne po ka kain ki snong ngal kumklet bara potor Henry kinong snong jong ka Asam kiwan ban pentut kai ki kalajia hang ne umat layalam snon daw unong mikmat uwe UMLA na kuhati ban kit itu ki pai jongki parodok persnam jingi teh bodar namar kata kum ke benreu giton kami nong yalam giton kami nong ikmat bat kipas sempang nang ba ki parari jungi basong teh bodar kinom song sir bat kinyo mensim wada da poy nunu put bani snamro nak benta bani da ya kendau ke siap ki parodok persnam jingi teh bodar ki song he mensim lada ngi kum ka jela ngiyo ye kinom ikmat pajba ki baslur ya kajing sia nda benta banyada ya ka hok jong kari bersajat benreu kentang yawai ki samla kari jong ka jat benreu ki mahami ku skor Asam bangada kandang yai peteng ye kam bi anjung ka lada kadang le ki kam ban pendek pentut lane ban kentor ye put Usam jong ka jat benreu ki samla kari ro kendang yai peteng ban yada ya ka kendau ka siap ki samla kari jong jabreu kendang yai peteng ban yada ya ka hok jong put Usam bat kawai ngakwa benong syaki parari jong ka jat benreu ka jong ki wei ngimtre ka kendau le jong ngin yai penne ka jong ki wei ngimtre Henry ya put Usam le jong ngin yai yada namar ngitip sai kedar baka kendau ka siap kadai kari lada dengdo no ya ka hok long trai ya ka kendau ka siap kamot ngilado ya kari kata kadai ka nongrem ka baka seng HNM ka kayeng nak benta ban yada ya ka jat benreu nak benta ban yada ya ka kendau ka siap nak benta ban yada ya uput Usam ka bangila syakni haman lagi jaka hoit ngimla ban len hakine ki sanpau tali kisnam nado bangiyo ka jong ka jala nado 1972 kajala ka kiu sajong kajala ka kiu sakmat hagroy kapar ngimla ban klet hagi por murswa bangadang kena ngimdon tulan ngimdon bypass karoy kapar kala kiu ginong ilam seng balang jungi murswa menta kilong MLA kilong minister kilong MIC ngila kiu kan Henry ka HNM ka yang norem
Kam don jingmot ban ye kan ikroy kapar ladai ka khendau ka siap ngadu no. Hei ngin roy ngin par. Hei ngin sna surok. Hei ngin sna jing school. Hei ngin sna footpath. Haba ya khendau ka siap jong ka jait benreu ngila syat kini haga sarkar asa. Kane kadai ka isu ka khmat ka ba ka H&M ya kena ka ba ila switch la store ya ka H&M nadu usnam jar pra kalong ban yada ya khendau ka siap ban yada ya kari bat ka jait benreu. Ka seng H&M ka ken da basai. Hagi sya hagi negi snem ladap ngila berngem bada ka sarkar Meghalaya bat ka sarkar Assam bat ka sarkar India kimla ban penbaik perusam